I have a feelings that is a wrong. Wat hapdeng ka jingkhot sngewbha ka sorkar Meghalaya ban don bynta ha ka All Party Committee on Railways, ka seng Congress ha ka jylla ka la pynpaw ba kam don ka mon ban ïashim bynta, da kaba ong ba donkam ban bud ïa ki jingbthah jong ka seng Congress. U MLA u Bah Ronnie Lyngdoh u la kynthoh ba kano kano ka rai ban pynïasnoh bad ka komiti kan shong ha ka rai na ka party office, haba ban jur ba une u MLA ka Congress u dang bud ïa ki jingbthah ka seng Congress. Ka komiti ka thmu ban pynlong ïa ki jingïakren halor ka projek lynti rel kaba la neh slem. U la pynpaw ïa ki jingsngewkhia halor ka jingkynthup lang ïa ka seng Congress bad haba ka Voice of the People Party ka la kam ba kam kwah ban ïadon bynta lang bad kane. Take any decision on my own. Though I'm the only lone MLA of the party, but still, the party apparatus still exists. So